Kublai baro ni wan lam shupi syak ni ka program Doctor Speak halor ka phang ka Jingai Tika ba ka Jingeh ka bangiman. Kamtam hapa ka ni ka klam COVID ka khandai kala shim ya bungot ke mensim briu na ka tanat ka health department ru kala le kat bala ban tre shitom ban pensung thu iki pat ba ka jingdan kam jo ka vaccine ka long ka ba shisha ka ba long ka ba dan kam hadu kata-kata banyadai ngi nau new knyang jingpang COVID-19. Tahak ni ka program mentaka janmiat ni dan ba I Dr. Mauri ibadi I Joint Director jongka Health Department ba in batai ngi khamshai halor ka ni ka phang bat kumjo ru balai ka badan kam bangin aya ketika ban pensngu thu ya phi baro. The shwaban stang ni ka program ngin chim ka break ken diat ngin sawan phai yang kum nishphang. Kajing sa priang jong liu knyang jingpang COVID-19 kaladang por jor man lakasngi habangi pet menta bon ke mensim briu kla adu pakalong ka bas ngosi ru ya ka yeng ka sambaro henrei kalong ka bas ngosi badang bon ki briu ki badang ting ban wan chakmat ban ayu ni tika ban yo ka jingyada ka bapura tementa ka janmiat hakani ka program I Dr. Mauri ibadi Joint Director jong ka Health Department in pensu thu bat ai jing shai ngi halor ka jingdan kam jong ka tika banyadai ngi no nu knyang jingpang COVID-19 bat ke ki jing e ka bangi mat menta hapadeng ka ni ka klam COVID-19 the kublish bun Dr. Mauri plaishi menta hane ka program the doctor ka jingkli jonga ka bani kong e phi ka long ba phila tre hanong po mon naga DMHU Machwa Riboy district but nadu pas dangkan ka pandemic play I jat bikijat ki cases ki bala aja ti doktor ke e ka ba phidan banya thu namar bakanong po ka de ka way ni ki gateway jong ka khasi jantia hills lingba ka barnihat but kum hakani ka por ka klamba COVID-19 ke e ka jingi I jong phi ka bakta jur shisha kum kani ka por ha kumle kong daya phi hakabaning kong habakani ka klam ka wan kan mau benai march khamtam lagi jing klat jing Dr. Sailu yalap yam kala penting yang I baro gawing ladan hak jing ting jing sir balai namar ba ngimpat sotu atu ko por panguni kunyang ulong kumno utrei kam kumno ngitip betang kadan ke jing ma ke bakrau habak kawan kata ke jing pang coronavirus ti ngakan mau gede kharpratrik hi benai ma sebala sedang ruban up hang te po giat hang apo berni ti nang tu ter klaya kat banang ya kisngi nginang yo jing tip khniat sepang kani ka sepang uni khnyang virus ti ka jing bam tip ka penlong i ban tieng pi jing bam tip ka de gawe kata kadau ki song ba kumbong phareng mo knowledge is power ti habang ngim tip ngi shooting be ti ngakan mau wat ki hak po ka jing alam jong I deputy commissioner ikong RM kurba
belong very aktif bah. Hapo ka jing lam jung i ngila le bun ki ek ngila penlong meeting kumno ban le ban jada bat de ketu kesni kat pratrik banai march bangi sedang ban upgrade. Hakaba barok ki staff jung ki department kila yadan ban talang. Namar beling sung thu ka ni ka de ka yap ka im. Te ka kam jung i sung thu ba ka de ka responsibility jung ka ri boy. Namar belai ka de ka gateway kum ba phila ong. Kumno ban jada ba ki namdan ki kies ki balong positive ki ban wan rung sya khasi jantia sya rokawai. Kanang ba ngi siap tiang ba yo kat poi kapor ba kembang laong ipi ngi pat tip ba ngi la perkhat be da kawan te kan seja ayu ngi tip syu tina ta kadau kasa ndai da kejingya dekat ke science pat te ngi la sedang ban yo kitu ki test ken te ningkong ngi le da ketu ke RDK test ketu bagi khot ke rapid diagnostic kit te ski ngi nang yo pat dagi we ki test te kembang kalong menta ngi la pendan kam daki RAT ki rapid antigen test te ngile kejing bakong san bi ketu kupor kalong ba ngi fokus yaki student bat yaki nong tray jungi kibri jungi ki badan shabar te gini ki wan pai te kade ka kam jungi mentaban pentikna ba ba ki wan rung state sya ka yeng ka sem la jong bakin long ki balai na kani kejing pang te na da kadau ka sadon kejing test yaki sya ban rung te hadin ba test ru ha ketu kupor gat kejing trelang ke hapo kejing penya jong DC kejing trelang ki weg department rengkat baki shnong ki covid management committee jong ka shnong ki don te kejing kat trelang jong ki kemot ki sedon kini ke quarantine center nei te kinu ki bawan kemot ngi penbu ki quarantine center hadu nda ki long fit bakin le chieng te kini ki balong positif le khamtam namar tu kupor ngi le tu ka RDK test te da ki long positif tu ka test kemot ngi hapha sa ka we ka test ki bakin le da ka RT PCR te hadin dala hadu ndala long negatif hadin chi katu kupor le khat saus ngi menta shipos ngi te hadin bala alai kita te ki sapalai kat bampat kut ketu ki pat la ban yakhle bat ki we ki brio te ka e bangi so tu kupor ka long ka responsibility bangi haban le e khalang bukan lai pong poi kini ki jing pang keleng te henry wat da kani hapo ngai iba ki staff ang ti ki tri hoi na ki we district ng atip ki tri kam kum jo hi tanga nga kren tang yanong po namar bangadan sithi te kubang nadu ka tu khat pratrik ma chi hadu menta ru kadang dan baik kejing up test ki bre ki bawan nabar kata kalong 24/7 kamut bat step bat mit hadu menta ru te hoi ka tu kupor ki staff jo ngi hi ki tri kam ki staff takadaw bun ki kam la e no ki bade jong ki we ki benta Henry ski ke sarkar ke ya kejing dan kam jeng kiwe ki program mo tena ta kadaw la menta ki la appoint no daki covid staff kemot ki staff pasu ai contractual ki de maki ki bapet tang bahoi kejing penya jong ki DC dang bagi magistrate ke dan lang rekat mentaru te mentaru ngidang tes hi ya kitu ki brie ki bawan nabar syua bakin rung sa state jongi te Henry kembakalong menta pang i kalairap ketu Henry kembaka i menta pat kemot ka lapoi da kawai pat da kawai pat ka condition no bale ngi iba kani kejing pang menta kala spread da po shnong pi mensha tu kopor west khasi hill lim dan Henry menta pat east khasi hill west khasi hill jante hills riboy bro la don hapo shnong kala don te kamot kajing screen kan dai ban continue baik nang thiru na mari ki buan nabar menta ki buan nabar ki bampat yo ki balayo certificate COVID vaccine certificate la adap ai ya kitu kim test shu Henry yakini ki ba khamdan certificate ki haban test baik mentaru kile mentale ki la le baik dak RT PCR kemut tang shuan ki test kin hablai ban ladai ki brio jungi ki badan ke yeng ki badan cakah yeng kin dai cheyeng kin up ke report nomor boleh menta tang hapo sa pra kenta ngila ayo ke report tira dai pat ki ni ki be banabar ki wan ki bamdan jakasa kin hap ban siu hi ban sa apo hotel hadu ban yo report da kalong negatif kemut kila alai da kalong positif hap shift pat ki corona care center hadu ban dep ko tu kasi malakut ti Henry menta ka Jingeh kalong ba na screening point nang ti berni bat na ki benta jung Garo Hills na po jentiar ki screen ngata ki screen hi chuturu ti ngi haban yada ki buan na bar meta namar keleng kari idang don ki kies ti Henry ka bakong san ngi menta kono kumdo ban takil de kini ki hapo shnong jungi menta ki kies ki baladon ti kini ki de ki aka bangi haban perkhat menta kumnu bangin le ken kadai namar bonu knyang jong
pangula sapriang sapriang. pi ong pi sabaro Kalau ada it has spread in the community. Kalau ada nak aku senang ketahu. Ti doktor bali pangidon kaman le testing mo but bali bun kibriu ki tiang ban wan chakmat ban le kani ka covid test mo pidon ni pila ban ong e halor kani ha nada ka daw ngasong pimba la ladang impat suk thu bha le se ki pat ba la se kim pat suk thu bha ya kani bali ngi test kan ladang ila suk thu klempem ngi kindum kentai nama bali nama pi umdon ki lab technician jungi ki ba test ndai ki bali test ngam tharai ki enjoy ban test ngam tharai ki sotan hat ban test kadai ka duty namar ngi suk thu bangi dan ka kamram ban tip law ni briu ulang positif ni negatif nama da ka jing tip ngiyada ban light ban spreng ni ka jing pang tiana ta ka daw ka jing test kalong ka badan kam te ban su anuk sai pi menta ka jing test ning kong ka sedang po screening point mo mana ki jaka bale screening ka baar pat ngi test ki po hospital kinu ki bri ki bawan po hospital ngi test shwa ki bale khanang ba penti kana ba kimdon aa ka jing pang ti henrei kani ka jingle kumta kawan ra khandiat ya ka jing thut phi ka sarkar ka long kum ka kmi kai ka sngap i complain jeng ki pat ba lada ka complain ka long balong reasonable ka sarkar ka long flexible ka kalano kain te kum ba ka long menta namar ba ki briu ki tieng namar tak suan hospital la test kila sedang manduna ki briu balik hospital pi kani kawan ra pat ka bam sultanat lada menta subu briu upang diabetes lani upang hypertension ki badai ban check up man la kapor handai namar ba ki tieng yo syak test kinum le chu te kar kata pat le si yo ki yap na ka jing her ke sini le si yo ki yap yo stroke na ka daw ki bp ti na ta ka daw sarkar menta kala penmi daga wei pat ke sop kata ke sop kalong ba kino ki balik hospital lada ki leg balong normal ki bam dan problem ki bam dan symptom kamut ki bam dan jirho sendria shit lani ki bam wan na ki jaka ki badan containment zone nani ki ba hieng jong ki kimdan bapang covid ya ki tum dan kam test ma ki wan test nam ta ka regular check up jong ki ndai tang la dai pat ndai la ki mon subha namar kumpang itip la dala ban test wei pu wei kadai ka babha te la ki mon subha ban pa test i kloi bi ban test te ndai la ki wan pat na ki jaka containment zone lani na ki bahieng jong ki kilong positive lani ki wan bat ka symptom Cibu kidan boy klik kidan jingshit kidan sendia ya kitu ngihap ban request ki badai ban test nama ta ka jingbha jingbha jong ki kadi ka bagi batai kata te te ka wei pat ka test kadai sapang panika ban test ki high risk kamut kumno high risk kamut lada ubriu wi shong jan but wei balong positive chu try pi ngashong hajan jong pi less than 1 meter without mask Deh, less than 1 meter. Kemudian duna ya 6 meter sibu, duna 6 meter. Kelam dadeng mas, palat ya khatsan minit. Lada janmit pitip bangadai positif, kemudian people ada high risk. Okay, kata ada high risk. Tiada tak kedau, lada don unu beriu bangi test positif. Lada ukpa jong kanu yeng, test positif. Tekikun kami berhak ibadan hiyeng ni consider ki kumki high risk. Oleh nomor klempep kini midang mas hiyeng. Klempep kini bam jalang, kini songkai lang, lagi separa batia lang kidan. Tina tahu kitu kayeng kalau ada ki high risk kan. Tina tahu tang syutip badan we ukpa long positif, kemud ki staff jungi kindat jak tu kayeng. Ningkong itu belong positif, lada dan jaka hiyeng lejong bansa. Laka jong marway, klem daya kle banu ila bansa hiyeng. Ndai lada imdan jaka hiyeng kumta menta kashnong kidan ngamtip ki state ki district ndai riboy kidan kataka community isolation center. Kamut lada tu belong positif umdan symptom kategori E. Mo kamut ula ban leksa hakatu ka community isolation center. Ndai lada dai bat ba usitom. Te kamut ngira si corona care center lada kham sitom le ngira ki hospital. Ti kini ki bahayeng pat kitu ki bahayeng pat ngalong pi ki high risk. Te kini ki high risk ngin
lek chiyeng jongki ban batai ki pe pen hap shong hayeng san sngi shwa hakasni ka bastan ngin sawan ban tes yapi nama balai da pites no marmar kala ban nempau ngin hap up san sngi ni sa tes but ya ketu ka long yeng ka under the chief minister scheme health ketu ka long yeng kin yo kan kya food package for 10 days mo kin yo ka food package hadu kin dawan tes jaba kilong negatif ki syong tang news ni jaba kilong positif kemat kin hap segregate yaki for 10 days kata ka dei bang ile te kejing kelim ta kolong pat ni jan kata ka contact tracing kemat kini ki staff jungi ki balik bai Kynduh yo tu bolong positif kin sakeli ken yanu pia Kynduh batnu pia syong jan lang pia ba me di lang ye di sha hakini ki sipau khat sausngi syaba pinong positif nama ladadar kum kita ro kidegi high risk syutrai paramarjan tilada ini ay ke clear history ba menin lade men sisi lade men simtio but tu try jung tu dukan ngai songlang i klami deng mas lade ngi disha kemut ngin hab bandai triasi turu ila dei high risk te kata kade kita ilong barang badan kambah bantes siki namar ba tambaki haptes hadian san singi ken namar ba kadan chance kadan kalat ba makiru kila balong positif tenda kilong positif pak kemut dangi lap no ni lap ban pen kerpang iki kenang bakin pen bit syu nama bui buri lap ban pen bit tagi pongut pi takadau kalong kini kade takadau kini leka virus menta ki ong ba ka spread ka stat ba ka jing pen bit iwe pat ti nang tangi salek kini ka ayu pat ken ka screening test mo syutrai menta aku makanu ka sinong dan kikis khambun ngut ti rengba ka jing information ni ai jing tip sikirong ba sinong ba ngin wan na ka benta ban le screening test kemudian ni test pai ba kai ti ban le screening test ngila ban le tang da kini ka rapid antigen test namar kini bala ban ra keleng kini ka artis PR ki wiki test ngimla ban ra kini ki machine ba habu be hospital ti ende kini ka rat ke rap ngi ban screen di ki brio ngira keleng ni screen ta ki spangut si singiru ha tu jaka ti kini balai ipai ba ang ko ba pin su thu ba balai ngi test kejing ladang ngim test kemut nginam la ban tip kanungut kinong pangkidon maladang ngim tip kanungut kinong pangkidon nginam la ban yada ya kejing pen priang siki weipat hendai da ka tip pat ngila kan ban yada kata ka de ka badan kam ti kenma ba anong ipi ngasusen ki staff teng namar badan ki saksi sajana ne si blai wada kila train adu sinikong adu sajana adu si blai ngi hapa ki ban test mendai teng ka de si bakin syong ta ki hablai blai ba ka de ka kamram ba ngin hab ban test ngai janga ba mendai bang test for dar ki bri sotu bakla ki ong ba kumnu ong le si ngamnang batai mol balik ki refuse le kala ban hi ka daw ti hendai kan mau ba kini balik test bopli ki lai pambang si teng ni happen bor ki bandai du namar ba kadai ka badan kam ban test kadai kata kati doktor biru batai banyak halor kata mo bat ki biru kim dei ban tiang ki ban wan chakmat lada ki don kum gini ki symptoms panyo sumar dang kloi dai ka bhapalat ti doktor ki ei try ki lat bangi di ban lek nang ban lat kam kloi nu virus covid-19 pat pia jing sha nadu bas dang hi ka sarkar kala penmi ki SOP dai ba ban yada na uniu khnyang ningkong kalong ba ngindeng mas kabaar bangin ya Jingai iwe lakumno andri food kabalai pat bangin sakti man kapor bangi kata ya ka aka mo kata jing sakti do ka de belong da saban man lakumno ar 4 second ngakwa ba ki briu kun suthu ya kani ken pi takadaw ngas ong ipi ba knowledge is power larangi tip iuni khnyang kumnu uim kumnu uyabet kumnu urung hakibriu kemun ila kai manyada tementa kumbangi tip menta kalong bau ni khnyang urung hapo jengi lengba ka sintur bat ka tliu khmut okey natrai khamrung bahana ka khmut mabalai ka sintur ladang imkren asi umlaj bandrung ne ka khmut te ngimla klam daring mensim te ka jing ma ka jing menta kalong babun kibriu pat pi ki ya cheneng shrum teng iba ki penhiar ya ka mas harum juga khmut haji sya kamdan jingmut syu bandeng mas kumtu mabalai kumbangi tip mentau ni khunyang ulong airborne ki ong airborne kemut sisen bo bri usen ria une la katu ka ne kenta po suin tila da piring men pipli ka kemut te kemut pio ring men sim nei
Tela yo ring mensim tak buat ngilak pang ngilak yo itu kejang. Tak tahu ni kedeng lada haji salah deng mas ni ngilak ban yada yo nunu strain ru. Lain strain tak balong pangimlak bandeng masak so kenta. Hayeng ru inamlak bandeng. Tina kadau the final solution kadai hi vaksin. Ti kata kadai ke badat kamba tak kadau ongi ki brio kum ni. Mentah ke sarkar ke pelat yangi put sengi teng kaban teng ke lockdown teng ke pli dei. Ti nei la kikis kinang kiu te ke sarkar ngatrai kambang seban lockdown ru. Tin rei takadau ngasu ba lada ki pat ba iwe pa iwe nangi ni su thu kumnu ni khunyang uyabet kumnu uspread hangnu uim ti ngidan te kebor ban adem ailat ini khunyang ba un im kata kalong ba sutrai menta ngimi na yeng ban da yo ngam deng ba kamas double mask ki ong lada de N95 pidang tangkawai lada pidang kamas jang ngatrai bata ba ai double mask Ti haba pi kan bahala da pi le yo tang sipang kamot pi bam kadang lupa na ye. Pi le la dep kam pi wan pai no. La pi poi yeng pat kan mau ba namar pi ha jingdeng mas teng ka mas ka her pi kumngit. Kumngiat singiat kum tu dei. Lo kata kalong natural ke. Ting dei ban kema bangi kita ka mas ka ting dei ban sanitize dan ban sai. Ti habangi poi hayeng pat ngide ban perkhat bakani kamas kala yada yangi no virus tingi hamud dur bo virus pula bandan hang ni apo mas ti habangi lawe kamas ngide ban law man dagade kamas jang sat ka sabon bad habala adep sat kuptu ye kitu ki mas kitu ki triply kitu bas kitu te pissus nama kitu dei one use pissus sanitize laban bu dispose langkum tu lani bunsin ki advice badi ban bu laisi hadin kata sa dispose bat ki general waste hadin laisi hadin new puar kenta ala ban dispose kenta ti hapor ba pilak ta kemas kema wat nam kata ke klem da sai kiti nang ta lada kalong possible dei wat ki jan du hadin pilak wan se yo sahat ke jan du lese la bah ba pi lada site is good ndai ladam site dong try pi dei ban bu ek sejaka ke bala kumnu mdei ban use chwa kala isi ante kumnu sausan si te la dei na la ban sumno is better la ngale kamta nga kermen la baro ki le kamta nga kermen ba ke ki sejaka ban kiu kanum kiu sakawai pat kalong kumni baleng ong bam kedang la pilet tam ti jing tiet nan kam di sha ande kini ba shong yo ba pli ba bam tu la hab hi ban bam kan bahala da ki penjengai iwe na iwe ha kapor babam namar deh kapur bam ngelawi kemas deh kapur babam tela dangila hi ban kapur kitu bam sayo kan kemat la dala bikin kampaji la kumnu kumba omne report ne armitar kapur baki bam la daily open air ka kamba shushu namar khajaka kadai la kadai airborne disease te la da pishong kamera bam dan ventilation te une hang ni tu kunya nei la kadan ventilation is good nei otherwise la dai babam ni habar is better ka kamba shushu ni haban so tu ekata te unu kunya udan kumnu ngin la dangi ai ban perung kemot ni aila di ubun imcm pi la da imcm kemot unang multiply unang mutate unang keladur te kadua kanwan ka third wave ka fourth wave tip shu te ka kam jingi minta kalong kumnu banam ailat uni kunya ba un im bat katangi la bale daga bang ngim ailat bo durung hak khamat mada khasentur jangi kata kali ke bang su kadan kamba namar bale uni khunyang te ki ong ba who have fight for survival di khunyang ha bale ban pen email di te la daw yo la ban durung kamat un im ke un multiply la ne un mutate kam ki ong te ne la dam yo la umla ban im slam ha shubu tharang ngedon sangut ang ni bro ngila deng mas kemud udan hang ni mi orang hai ru hadin kat tu ni kentau la banyap dalam yo ban rung hono ru kalong tare ti doktor phila ban penchai halor kan ka rule ka ba ka bo ka disi ba ki tu ki nong shong yo kim pam pat dap ai ti ka ki habli tas wi man la ka shpos ngi hindai bun ki bru kim sngu thu halor ka ta ki mut ba ki sha nyu ben man ki tu ki bala dap ai ti ka ti phila ban penchai halor ka ta ba le ki don kam ban li tas hadin chi pos ngi di kitu ki papat dap ai tika bikin so thu ka jengmut ka kalong kom nu ma ta hajing so janga dai ha ka si hajing so janga so dei hite bandan kibri bandam ai tika dei hite bandan ru namar balai kata ka shlog ka rule mo ka sarkar te haba kibri kim ai
Tika pen mi hi kum kita ki rule mo ba balai kajing pen mi ya kani kalong for safety hi balai ba jaba pidon uknyang pen sapen bet iki we te jaba phim don pat kamot long alung ngok safe kita balong phim tep phila ban yo uknyang man tak si phila ban yo hadin stio phila ban yo hadin tep te ta kada pidon kam man test man kashpos ngi ngahi ngasu ba ki pai ba kidi ban prakhat bahai kani kam de ga basuk ban cha test man la kashpos ngi hi ring so ba it is very simple bangin shu shim tak vaccine ngi dan kampala kadai ka is the kadai ka jingjan kam jung ka kenta sisa bangi hab man yo vaccine ladangi perkhat jengai khindiat ho ngi kren bha shang ka vaccine hadin da fikli nei ngi dan kam ban light na ho kata ka sarkar ka mangse ban test man la ka sposi ka jingmat hi ka long ban yada ya ka jing priang jingpang kadi doktor batai maki ka vaksin gedi tang ko bala banya dash saingi mo ti shwa bangin ya chu namata kan ka program halor kan ka phanga jing Tika ka jing e ka bangi man ngin phashi por shekini ki jing pen bana bangin sawan phai yang kan ka program Everyone on the planet needs to know what role they have to play and to be informed about what this virus is, where this virus is circulating, especially in the areas where you live, the areas where you work, the areas that you want to travel in. All of this is important. There's so much that you can do yourself to protect yourself from getting infected and to prevent yourself from passing the virus on to others. And please make good choices. I know that there are a lot of things that we want to be doing right now, but there aren't necessarily a lot of things that we need to be doing right now. There are many people, essential workers, who cannot stay at home. There are many people who are caring for patients in hospitals who cannot stay at home. And if you can, and if you can help, and if you are asked to, please stay home. You can practice physical distancing from others. You can avoid crowded places. You can avoid enclosed settings that have poor ventilation. You can clean your hands. You can practice respiratory etiquette. You can wear a mask if you cannot do physical distancing. Everyone has a role to play. And this is far from over. So we all have to play our part. I wanted to ask, when do you think COVID will be over? Oh, I'm going to try not to cry. I wasn't going to cry. I don't know, honey. I wish I knew. Maybe Mike, you can. I know it'll end a lot quicker if we do the right things. It's a bit like, I know it'll end sooner if we give vaccines a better chance to be used all over the world. I know it'll end sooner if we all protect ourselves and protect others. I know it'll end sooner when our hospitals are stronger and able to give better care. I know it'll end sooner. And you put all those sooners together, then maybe it's sooner rather than later. So there's great hope because we have great brains and we have great minds and we can innovate and we can do things quickly, more quickly than we could ever do in the past. But our problem is sharing those fairly. We're fighting. Your mom does it every day. We try to do it every day to make the world a little fairer, to share these things we have. So we don't have an answer of how quickly this pandemic is going to end. But with your help, with your brother's help, with your daddy's help, with the kids all over the world, we can get that much closer to the end of it. Kuplei parlong ilawan phai yang shakan ka program Doctor Speak halor ka phang ka Jingai Tika COVID pe ki Jingeh ka bingi mat ka but I Dr. Mauri ibri Joint Director Jongka Health Department. Ti Dr. Shwabingin ya biang ya ba kan ka program ka jingkli jonga kalong ipi ba phla batai shai ka tu mo ya ka jing don kam ba kumnu bangin but ki COVID protocol ki testing but ka Jingai Tika ti piper khat kumnu pa Dr. Shphang ka vaccine ni ka Tika COVID-19 bingil akran bun sin namar kumbalong menta ki ba pdiang ni ka vaccine ru kidang duna ba han ka jela jongi kan ti pismu kumnu halor kata hoi kun ya ka hoi kumbakalong menta ngi kan ba ka vaccine ki ba pdiang ki duna ba de ti henre ya jing shisha lada ngange ba ki bre jingi ki ba start nga thrai kal ade ka pol bakin analyze kam ong ki faring mo bakin pensiong nia ba halor ni vaccine namar balai nadu bas dang hi kini ki virologist ki scientist ka khubor jongki through the government
kila ada batai lupa baki ong ba haktin pareng ki ong ba vaccine do not prevent infection but prevent severity, hospitalization and death. Kamut ka vaksin nadu mensyahi kila ada ong lupa baki vaksin kimyadara na kajing yabit aman jingbit ya kajing pangibit hi hindala de vaksin ru. Larang imdang mas nginbit hi. Ndai vaksin uyada na kabenta bakajing pang kanam jur kawai kabaar baki beriu kinam poi hospital bat kabalai baki beriu kinam yap. Dia kata kajing ong jengki kala approve menta hajing sya. Pi ladang ilak perkhat bah. Namar balai pilap kajing yap jengki beriu jengi menta man la kasni. Hipong ngot khat ar ngot khat san ngot ar pho ngot menta kasni khat lai ngot. Na preng ki bayap ngilap majority kidai ki bakrami vaksin. Majority Shitam. Bat kitu ki bayo tang sidus. Ti kani kala approve hajing sya kan ye kai baki keren. Kitu ki biologist kitu ki scientist. Ki ai baki keren na ada proof menta. But dia kani ka proof jong ki it is borak koi ka perthai ka pediang. Solan sar ki ong tin kasi. Pero solan sar ki pediang baki ong ba the only way banjada yangi tanggawai banjada yangi kidai ka vaksin. Ka vaksin ndan ta kawai pat. Ti kenma ba ka vaksin kidai banjada mdai ban pen kuat mo mdai ndala pang ai vaksin em. Ka vaksin kidai banjada. Ti la ka perthai borak koi kala pediang kajing batai jo kini ke scientist ru kala proof menta kala pensisya tengam sutu balai ngidang dai ban kentai. Okay. Ti pitrai na ki ki daw bagi bri ki dang tim ban chakmat ki dang kentat ban ai kan ketika. Ta kai haba khadu hi ila ban ong le se ba kim pat sutu ba ndai ta kadang kwa ban ong hang ni ba pi ki vaccine ki dai for prevention kajing yada. Dei na ta kadaw iklung marsin kha Marsin ka ngil ai ki BCG ngil ai lai saujai ki vaksin hepatitis BCG polio ndai marsin ka amdai ba ikhlung ila pang TB amdai ikhlung ila pang polio nanem dai ba ikhlung ila pang hepatitis ndai ngi ai yakini ki dawai pa yada yaki yo jaba ki yo yakini ki jingpang te nakadaw ki katkum ko jing lap kolong ba kini ki bala yo hi ki vaksin kum measles nani ki bala yo BCG wala da kipang makanaru kajing pang kam jurshu ti kata kani ka ba covid ru kolong kum ju hi hadin ba phila yo ke vaksin kumal ong mane ke da ya kajing jur kajing pang ya kajing poi hospital ba de kajing yap ti ngamla ban su thu kanu kor kum ki briu ki kentai ya uni vaksin lesi kala badlong badan ki ba pen su thu bakala ngang su la da ki dadan ki ba pen su thu bakala nei lada kim so thu iladi kiri ben wat jing shai amdai ban yalam baklai ki is a crime Yalam shaka jing yap ma ka jing yap te kitu ki bam so thu ani ki bam so thu kiri ben wat jing tip bat kitu ki bam man ban ai wala da kila so thu kim dai ban pen shoi ki we hi kata te galong ba bakla palat namar ngam thai ki briu kin bon ki bakan tat shisha ki babon ni kin dai bakim so thu ba ti nakadaw ngi sakren kumni man pen suthu iki paj ba mar belai ba kam dei bandan ka jing tiang nga ngani thu ipi hadin ba yo vaksin dei ngala yo vaksin na du ubnai March second dose ti ubnai June nga yo covid ti naloba nambar ngadeng mas ba ti kita ki virus badan ka bet jungaro ki duna ba ti wala kataru abang tes hayeng bar khoi khamdan weiru balong positive takada ka penlong nga ban perkhat lesi vaksin wirap imat ban nem penbit than di weiru nalo kata ngadon lot of virus ti takada nga kwa ban request pi ba pin lada pim su thu wat jing tip shushu ndai ban ong ba fishur kontai ti kadai ka kam yap kam im kani namar balai ni kila ki scientist kila itu lupa ke second wave mentawat ke third wave ru kila itu lupa ti khaju kot pol ngan ong pi ba mentaka si slap ru la itu lupa balai ke IMD ke India Meteorological Department kalau ada itu lupa ban slap mentaka si but it really happen ke slap shisha ndai ti ha keju kar kom ru ba manakani ba athlung ngapo West Bengal Kerala ru la da itu lupa ki bri ba kidai ki basyong haru duriau kidai ban pet otherwise you can yap ti ki bri ki la pet tina ta kadaw kajing yap kaduna kimdan bayap ti ha keju kar kom
kumba ka yakini vaksin ru ki scientist kila itu lupa mangidai ban simi vaksin ban yada nak jingyam te menta ngam su thu kumnu ngin kintai te ngimdai te ban kintai yakini namala kini ki scientist kiba ongingi ban simi ki vaksin kidai kiba imsngi ban tre ba ki vaksin pi ngidan nak jong ka profession menta for example ya mekanik jong kali ngali pa asna te kat basna ma u ngap nget be because ngam tip age pang kali te kini gi virologist su kibat imsngi bat ki virus what research work tenghap nget je ki hakaju ber kom ngidan nak jong wat menta mistri sna furniture langa fasna te ngap fasna be ngam la ban batai start ngam tip nei takadang ngi have respect kan profession kom ki ba omo primo ki virologist ru scientist ki le ka ba bhahi jingai da jingi ki beri hanrei mde be ki mut bakin penyap yan nu kumanget ki khubor ham saya mo ti doktor kadi ka vaksin ketika covid-19 phila ban patai katri kam kumnu hakamet jingi banyo pha ka jisu tu basai pi ba ngatrai kan baham batai be ka jisu tu pa ba lang mo pi ka jing ai vaksin ka bangala ong pi mane ka de ka jing yada ban yada na ka jingpang te haban yada ya ka jingpang kamut kamaong no abangi ai gini vaksin kamut ni pinmi ya kita sipai ha kamet jongi kini sipai gide kita antibody ke te kini sipai gi baladan ha kamet jongi tang sibu piyo ya corona tang suyo kini kila itu ya kita ki nong shun te na ta daw kini ki nong shun kini ki antigen kini ki sipai jong corona kimyo asu kan ban penstomon yangi kemat ban penjot ya kamet jungi balai la don kinong yada hi kata kade ke jingmut jong vaksin ka jingsha mangin ban kamet jungi kan develop yagi antibody persha ya kutu jingpang ke bawan bakin la menyakun ya tu ke jingmut kade tang kum tahi kan mekanisme ke bon hapo ne ke jingmut ni kade ban pinmi yaki antibody persha ya kutu covid mo for example menta ko vaksin ni ki inject do virus hi bala deactivated kamut ubamla si ban penpang yu bri ni da kajing don ju kamet upemi pa dik antibody tiuni antibody pat ladawan tegi coronavirus kinoksun ki yakon tu kai na takadaw kajing pang kam jursu ti bun ki bri ru ki ba kitu ki ba shapting kan ban wan chakma ban ai ketika ki ong ba ki yo byong khli mo ti pila ban chu batai shai halor ka side effects u vaccine ba kani kalong ka belong normal hadin si sngi arsni long ni jam no kan pila ban batai halor ka taru doktor kabaning kong ai kalong ba lada phi dan bayong khli le shit ne senria te lada pimpat ai vaccine pimpat dai ban ai kadai ban jam sha ka bayong khli ai mo lani phi ban test sha ru te kata kata badan kam te henry hadin bayo ya ka vaksin ngani tu ipi ka ombaro ki brio tang shuyo vaksin kin yo reaction mo kidan ki brio hadin bayo vaksin kidan naki bankong kala ban supang hangini jaka ba anjek ka bar kila ban don jingshit malumala ka balai pat kidan ki basukriat lani tha ka met ka pa pat kani kane tang arsi lani laisi natakadaw atang sudap ai vaksin ki ju ai ru ipi yo tablet paracetamol malada pisungo kumta pila bandi tang paracetamol pila bandi mas ndep pamja kata hadu mentai padan ki major side effect satang ki bri ki don severe allergic reaction ki happen consult chai ki doctor pi hakabaning kong ngide ban suthu e kani mo hakabaning kong ni vaksin ni klam ai ki barmet bang ni klam ai ki ba ai bun khon but ngim airu yakitu ki badan severe allergy yakinu kanu ka injection lani khamtamik injection ti henrei namar balai ki kham ai ba armet bar ki ba ai buin kun namar ka por bakile research hakibale ban le egre research work dai ki kham include kan sample yakini ki ba armet ba ki ba ai buin kun te naman tapat kila sha yakitu tang yakini badan reaction yaki injection inunu injection yakitu tumdei banai no kala pun shai hi mo kata kan health department ti ka ipat ka bala banjala da bun ngingim tre bachime kan ka vaccine ketika covid pat ka jingma ka ba ap ayu ingi shakmat lada bun ki badang
tiang manu shimengan ketika. Hoi, ta kai kalong kum ni ba lada phi ka jing ai ya ka vaccine. Ngi ha ban su tu. Ka jing ai ya ki vaccine ya ki brio mata ya kini ki khat pras nem shajrong. Kalong bangin develop ya kata ba ki ong ka herd immunity. Mo. Lada ngim 80% ka government jungi ka aim jung ka government jungi ka ong bangin inject lak nu kum ngin ai vaccine 80% of the adult population. Namar lada ngila yo 80% injection vaccination iki beriu kamut prapo nak spa kamut ngila yo ya kata herd immunity kamut long kamta kan ba long kitu 80% kila long resistant kila long immune ya kan ke jingpang itu kila long immune te kamut long kunyang urung hapiru umla suban multiply urung hangar umla su multiply urung haitur umla su multiply urung haitur umla su multiply takadau ngim ailat cu ubun im kan kata kadi ke badan kam herd immunity ke ladang ila le ban 100% ka khamba shu dari at least 80% ki ong ladang ila kan 70-80% about dan kam ya kini vaksin kata kadi doktor ti bali pat ngi don ka banyo hadu ardus ka tika bangin nyadai ngi no ni knyang jingpang pat bun ki bakwa tip ba bali shimpor hadu khat ar hadu khanru tayo banyo ya kan ka tika ka ba ar tika ba hoi kalong kum ni mon namar hakapol bang ngayo second dose hadin simna mo ti hadin ketupat lingkongan patai syua baling dan kam second dose nama ka first dose kedai ka prime dose kiong prime dose kamut pi introduce ya ketu ka vaksin develop antibody ka second dose pa kedai ka booster dose kamut pi boost shu increase shu ek antibody hakamet chung pi mo kata kadai ke jingmut juga second dose te ke jing kani ka gapat hakapor bang ai manga ai hadin sibnai namar ba hakatu ko por pi gidan ki research work ki baong ba lada ai hadin live nai ru ka jing pinmi ya ki antibody kalong good enough mo te na ta kadau based on that ka sarkar ka sa extend ki ya kini ki vaksin hadu live nai lada ka taru ka ai ka ju ka protection te is better li namar population India kat ni kamdai ke masuk ki nong airu ma kadai kata ti bun pat ki bri ki nget ba ka jingklan jo ka bormet jong ki kat ba kadang la banya dai hi ki bat ya kun hi na unu knyang Jepang COVID-19 nei kim dan kaman ai kata tika ki nget ba kata ka man pandan ka maka kentin nong we ka natural immune system is better than vaccine immunity ti balik ke ni ka jingit bakla habun ngut ki bri Pi kalau lada syak ya bro kibri kin yo ada infection ni kibun ki banyak kibun lada pi up tang natural immunity kamu kibun ki banyak kibri bun kibri pat long sat li kinget ya kata kan mo ki bam tre ban aitika haji syak ki ong ba artificial ni ka vaccination is better than natural immunity ndai hakadu ngamti makadu kor ki ong kata tang ba kalong kumni kan kono take risk namar balai ba ki ong ba there is a sequelae lane ki long time effects of COVID-19. Nada pisah ban atak ban yo pang iladi. Mentah kita ki case ki bawan after months man complain biang pat. Wala ada kila jam te betul ko. Tidak kenal kedan company ka long term effect. Te balingin sim kum ta risk kan. Nada ngi tip pat balang yo vaksin pat ngilai na kata barok. Ngi haban kursen hapat plate jemut hai kata kan. Namar kemudian fin sulong kemudian film tiang lagi ban susah infect nyimtip dalam infect nomor sisin by infect covid ndai kemudian lada jam aku tu por kadang-kadang ki kies ki bawan ki mean after effect mean ketua ba fil ayo ning kong te ketak biang sepi hadian mau di virus mau undi bau bacterial infection bala asyuk treat ki antibiotics dai ti doktor batai syai gi halor ka jing ta jur ni delta variant mentau bala awan hani ha jela jongi compare you to covid ba mention snam ga pin compare but mention snam dai i ki basa hospital gi duna ba gi bayap ru ngatai ka nungut ai bayap maka ma hari bohai tip line ni sang ti reuniu khyang menta ki ong bau kham long more infectious tangka kebesutan apa kalau ba ki ong ba uni u vaksin udang trekam undang yada nak bentak kini u baik 6 tahun ni delta varian ru dan nata kada masu ba ni haban wan sakmat ban inishim ya uni vaksin ni haban wan sakmat syaba kan long tulit teh syaba kan long tulit
Kalong pat kajing sosi ba kajing ma haduk kat nu ka ap yangi kibriu lada kitu ki bam tre ai tika shbu mentane kim tre ban lit tes ru kimi shabar ki lit tre lik ta ki penbit iki we pat kamtam ki khlung khna ki temen ki badan hayin jo ki ti ba ban pinchu ai a rough estimation ne in one day ki la man infect haduk kat nu ngot di kimi shabar ki lit tre lik ta ila dia pat kira itu jing pang ru pat kim tre ban lit tes pat kim ngit ru budan bikidan tu jing pang mana kum ga SOP mana kani ki ong ba la dan way balong positive ni ban test la kumnu arfongut kata kumut it means ba way beri la ban bit hadu ta ki pho arfongut la klam jingeda mo kata kani ke badan kam ba ti sakai fiklim tu long lada ki yo unuk nyang jingpang kim tre bandit tes kimi shabar ki lit tre likta ki penbit iki we long hakashisngi uni kunyang jingpang la ban pur hadu kat nungut ki brio pa ke jingma ba ap yangi shakamat hi la tama kadau ji we brio brio na ta kadau ong ba we brio la ban penbit hadu expo ar hongut ta kadau ka SOP government mata ko ong ba nam ta we positive case bi happen test la kumnu ar hongut ki brio mo te vi kalong kumni na da su thu ba ki bri man ta ki la start nga kwa ba kin pendek jimut kin diat te na thu kala de gapor ba hawa ki deng ya bamja ne ye duai min miet family kala de bani kran kin diat chipang ni ujing pang nama ba kum ba kalong man ta la da khatsan ar fongut chi singin yap tapi kan ja ayu fi yangi ja i population jangi batang life fulai lak kan ja ayu la da yap kum ni man ka si te ki bri nga su kala de gapor ba kin discuss kin perkhat ba kitu gi bampat sim khamtam kini perkhat bahas pangkani nomor ba ngasu ba uni vaksin uni virus hikayengi bangindon kata ka jingteli kalong kebor ladangi miateli ladangi mitrelang ngin namla banjap uni virus tilada kani ka yeng ketik ke de ladi ka deng mas ka ai vaksin katai ka yeng pat kele kat bamon kamut katan ka jing pat paramangi imi su thu jimut te habangi apa te kamut kinong sun kisim kabu te kam tahi kalong ladang ngim yateli nei menta ngim yat kejuk kajing mat ini fight uni virus katan kajing ma ka bakhraw ba kata ka dei ka wei ka ba arba ka bo ni virus uhi kai ngi kalong ba ngi dei bandan kajing ngolem iwe pat namar bali kajing kalong kumni pi ba 80 to 85% ki bayo uni khyang kilong asymptomatic ru kidan kumut kim dandak donshin te kisngo ba kamlele ke saka bayong kli ki o mo pin ong kumno bayong kli pin kidan ki bre bayong galeta bayong kli pin ong kumno bayong kli habala palat sau pholak ki bre bal ayat ba pertai kumno pila ba no ka bayong kli ke tang ha state jungi menta sibnai kan no ki bayap hala pala poi khat ar spatam ki bayap menta hani state jungi tingim ngimla ban ong ba ka dei ka bayong kli mo ti kawai pat nam takini ki balong asymptomatic nga suka ban request ki kala ban long ba ka bon met jung ki ka khlan kim lele ki yo ayu jingpang udan ka met jung ki kila ban penbit ki wei ne yeladi kim lele ne ko mal ong ne ngim pat la ban rule out ya ka effect after the infection kata ngim pat la ban ma ki don ki case ki bon complain hadien te ka request jung ya kini ki bam lele ba ong bam lele ne ngalong kum di kan ngam don ka responsibility kita khendiat nama belai ladang ngangam lele ndai ngangam lele for example ngam lele te let's say hayeng pat kidan ki bastum ki batla hamtlat bo tingin long responsible nam ta jungki tine min long responsible ti ha kaju ko por pat kalong ba for example mo ngong ipi lada menta nga ngide benda ki responsibility te lada menta sibu ngai shock kai bat pi ndai sibu lada sibit nga bala nga yo khobor ba filong positive ngade benda ki responsibility katkum de ngade immediately ngade ben isolate myself komot pen kerpang yaladi hakasi ke basar ngade ben call ya ki doktor ane ka kadu hospital bahajat makin on test yang belai nomor ala shock kai bat filong positive khamtam la da klem deng mas kata ka de responsibility bangi de bandon te na kadau nga request ki khna khamtam ki tu ki ba chutharai kabani kong kalong ba phinde deng mas bha ka ba ar pat khamtam la da phi ye contact bat no ki balong positive le la da pitip immediately phide bat take care de khnang ba
lada don ru ban yok ban lap no di ban test ban semua rel di bat dah keju ke poru ba pin perkat lem na ka benta kiwe nam ta kiwe na balai kala yok ngilong ke dau jong ke jing yap ne ke jing stom jur jongki kata ngari badan kam Kurishibun doktor ta ka jing batai sha jong phi te sho bangin pen kut ek ka program ke ek ka khubor jong phi shaki nong pet jo ka doctor speak program ta ka jin me phi ko aban ong ki che ne yang suka ban ong klet ong phi mene khindian hon na balai ki bri gidang dan ba ong ba ni kim nge juni virus ki ong dei ba shu thau la ne kita ki dan ba ong ki chips ne ki ta dengan suka ban ong kolong kem ni kan phi kini ki coronavirus dei kidai beladan lupa ki uni bang yo manta ngong novel coronavirus udai ko family jo kita coronavirus si mo ndai bathmai ndai ke jing thmai jong u kalong ba it is one udai way na ki coronavirus bakta yu brio uba im ha ki brio hi tikini ki virologist scientist ki ba im singi ban pe ini virus tekanam ki bakin wat na takadang salap kloy ki vaksin ru belai nomor ba malong ipite mekanik utup ka ek problem jong kali suna kini kitip ek problem jong virus research kuno bande matimi te kibidan kibri bang bakum tang sinem la ayo ba nomor kade ka pandemic every effort la bo lut hang tu ban yo ndai tang kataru ndai ba ki pelengkot ndai ki combine lang ki stage 1 and stage 2 and stage 3 dai kata kom mi sayo kloy vaksin ni tena ta daw ngahi khamtam uni vaksin bayu mangi de Covishield unu Covishield bo pishna kani manufacturer kadai ka po Serum Institute of India kabudan Pune te kani ka Serum Institute of India kabudan Pune kadai ka largest vaccine manufacturer in the world hi ngate shna gite tanga 100% ga jingshania kila ale he la research ko bo me kitep la kamera 100% nga tenga nge ki no bali haju ko por shwa bikin ai ka approval certificate ba uni vaccine la ban sedang ai no ki doktor ki nurse ki medical staff ki health workers kamde ka kam ko besuk kila ya la ka try kamde ka besuk it's a big responsibility ka jingkit kle ka ba kya hadu kata la kim long short kinam ai hiru te bali ngi nang artatien te lingi artatien ni ya kan ong ni gede life and death ni haban perkhat jangai bang request ik pai ba ti mo fi ong fi ka last words mo kwa ban kren sikintien sik pai ba khamtam gitu ki bam pat priang yu vaksin khampep ka daw kala ban long hi na ka daw ba phim pat sung thu bha te ladam pat sung thu bha ka dei hi ba phinam priang handai hadin ba phila yo ka jing shai ki jing batai ngatrai kala dei pat ka responsibility jong phi ba phin priang yu ni vaksin namar kam bakalong menta kam desu ka kam kai ngi i man la kasi ki brief ki yap kamal ong ne menta kasi yo information khalai ngut te haju ka por ngi i ba ki khana school jungi kila du lek school ki khana samla kila du lek class ki dong trei kila du trei ka nadong sedong kala kata lut nadong sedong te ndai ngi don hakti jungi pat ban pelaj na kani ngi don hakti jungi te dei mangi ban pelaj yang nak ni kejing bar khoi te ko mal ong mene man pelait nak ni kejing ka bangidan menta ka ba berok nangi yim kwa kadai bangin deng mas tikna hadu ko tap di ka khmut sai bahagi kiti penjengai wi nei wei nai bam kulmar situ sini penjaba pi bam ru jengai na iwe pat bad hak ju ko por le chakmat ban sim yakini ki vaksin kuman pen hadu ban pen so su ipi ngako ban ong kumni ba सरकार इंडिया का आएंगे कि नहीं वैक्सीन किरमा बा कि नहीं वैक्सीन कि नहीं बथमाई ते किम पतला बंतिप उनी वैक्सीन हदीन बला प्लेट हदीन बला सेना पो फ्रिज हदीन बला bu टेबल किम पतला बंतिप कनु कंता undang im kiwe ki vaksin ki im hadu prak hadar kanta sik lese arpsau kantaru handai namar ba sarkar kampatla research kampatla buni vaksin unne kanu singi kanu kanta natakadaw ban sim the safest time, the minimum safest time ki ong ba sisin bala appliat hadin saw kanta bread no te ko basubsi kalong ba lada ki briu ki wan tang arngut plate yo tu bail produce ha bread kamut ka pisang ila bread kai tena ta kadaw kan mau deputy commissioner
Jangi hari boy I madam RM kurba ila penmi ko ordar ba klampat yo si phongot ki brio nai pat plit. Mabalai ni wes je kini ki vaksin ni penleno ai ki. Kidon ki jaka ba kimi yo vaksin. Ni penleno ai. Ngam so phala la da ka sarkar ko ang banginam asyuru. Ni penleno ai te. Te nga request ki pa ba sa sen ba perkhat jingai ya discuss hayeng asem para mufi but lada kalong reasonable they ben wan no wood chakmat man si me vaksin paladaran kanu jing artatien kino gi doktor hasnong ju pi kilong bakloi man ai jing sha shu bless you Kublishi bon Dr. Marcel Maurio to ka jing penchai lo ju pi te parlok ka tu ngila pa sha ka bakko jing ni ka program Dr. Speak kalor ka phang ka jing ai tika ba ka jing e ka bangi man ni ai kubli Dr. Sashi Sin bila shi mentai ni ka program ngadi daya karwan lang ka ni ka de du dashan kendra shalom Kublishi bon